Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Nah, ka batesi TV ni priang subhai pi paro syakimat kimat jangan ni kejan mits ngiu nongkram ka arpsan Tarik Ïaïong arajar arpun riu. Kimat Khubor na ke Jylla. Vice President ka BJP State Unit Bernard Marak. Badairu MDC ka Tura ula penpau ka jing sengukia halor ka jing kenok badon ka jinglum khajna beain da ka Garo Hills Autonomous District Council na kinong khayi trai Jylla bat nagi bar Jylla. Bernard ulaong ba ka Taxation Department jong ka Council kala pentrai kam ya ka trading by non-tribal but ya ka tribal trading license kabalong beain marba kampat yo ya ka jing menjur naulat ka Jylla. Kitrai jaka ki badai ginong shong shnong jong ka shnong rim elaka Nongkle East Giant Hills District kilalek banya kendo yo Chief Executive Member jong ka Giant Hills Autonomous District Council uba Tombor Shiwat ban penpau ya ka jing persya halor ka jing ai ya ka no objection certificate nagbenta ka project di Maushun Halum Serman Limestone Block A jong ka Shri Cements Limited. Ki nong yalam ka Jaintia National Council Central Executive Committee kilalek mi hakmat ka Commission of Inquiry balakli daw retired Justice R.S. Chauhan kumu chairman ban ay yaki daw balay ka seng kam pediang yaki kendon bala pentri kam jongga Mines and Minerals Development and Regulation Act 1957 hakabaya day bat ka jingti yaki marpok hendo kamtam udaw yong hagani ka Jylla. Presiden kaseng uba sambor mi lengdo ulaong ba kum kaseng kala penpau hakmat ka commission baki kendon jongka MMDR Act kim yahap AA rubat kurukom long jong kijaka harilom jaintia namarba hap ban klong shua yaki kendo ki bahe hadu shispa hektar bat hadin kata on sayo ti yaudo yang ka New Trap National Youth Front Southeast Sora Circle kala dawa yaki bor sorkar bantung dagi samla watkam ban lek tho khana samari bat ban plat no yaki no hikai school khanang ba kanom kta ya kapuli puthi jongki khana school nong aiktien ka seng uba ban job khongwir ulayathu ba ka seng kala IT ru da ka jing tho sha ka office block development officer ka Shela Bolaganj block hagabai day bat kani ka jing dawa. Ka Ribhoi Youth Federation Sengkme kalarai ban persya ya ka jing yasoi ka sorkar bat ka Umyam Hotels Private Limited bantay ka Taj Resort and Spa ha Orchid Umyam kat ba ka sorkar kampat la ban pun urlong ya ka airline permit bat ban penhe no ya ka Kylleng Sun Shillong ka badon ha Umroi Ribhoi District. MLA ka UDP na Mukayao uba nujor ki sungo ula kentu ya kinong rep bakin pendon kam ya ki sap ki pong balayo jeng hikai pentebit khanang ban long ki nong seng kam seng jam bat ban penti kena ya ka kamai kaji ka ban ne daga bakula ru ya ka jing kersyan ha ki jing persyang ki bahadien abot hapo West Giant Hills District ya ka ne uba nujor ki sungo ula penpau habakren haka capacity building extension program na kabenta ki nongrep halas ken block kabala tip kum ka skill enhancement for horticultural development and sustainability for farmers of Northeastern Hill region. MP Barim na Shillong seat uba Vincent H. Pala ulahir syakashnong laupia kabadon ha Mautat Raishan constituency kumukongsan ha ka jing penkut ya ka annual sports meet jong ka school. Uba pala ulay tu ya ki kena syapang ki jing mentoy ki bala banyo na ka jing ka sports bat ulaong ba ha ka jing ya kun ya uba job ni hab banyero kat ba ya uba syarem ni hab ban buram. Ulay men simru ya ki kena puli bakin trei shitam khnang ba hakawai kasni kin long ki nong yalam bat kin don hakikam ki baper. Ban wonra ai ka jing teli bat ka jing snutanat hapo ka office ka bakia trailang bat kumjuru ban yo ya ka met ka bakot ka bakia
Ka Office u Superintendent of Police East Khasi Hills District kala pelong ya kejinya ko mare kepala tipkum ka fitness and camaraderie run ya kepala sedang na SP Office shadow ka office jong ka District Council but one pai biang sya SP Office. Ka Jylla Meghalaya lang bakatanat Directorate of Civil Defence and Home Guards. Kala pelong ya kejing ai jing hikai ban ai jing rap lada ja bakhi kan san katma hakano kono kapor. Ya gani kejing ai jing hikai kepala jer kerteng kum ka RMX 2026 la penlong ha Kylleng district jong ke Jylla bat haki babun ki benta jong Sorshilong konto haki school bat ki hotel. Ki pulit ka West Giant Hills District, kilayok kurup biang ya ki arteli ki skuti, ki bala syatu na ki arteli ki jaka. Ka Additional Superintendent of Police, DSB, West Giant Hills, kala ka Kong Crescency W Lingdo, kala ong ba lengba ka jing kmi bnia na ka CCTV, ki pulit kila lapsai, ya kinong tu bat haka jing talasi ke bajur, kilayok bat ya kawai ke kali balasyong daki sangut ki beriu kuntuk ya uwei ukana rin. Haga juga sengi ki pulit kilalap ru na ka shnong pedeng syakap ya ka skuti bala syatu na langkerding. Haga jing ya nia shilok. Ulok ula peniap ya la ka jong kalok bat hadien kata ula pasi saya la dia. Kani kalaja hakan toy kuri khal mau blei ka bahap apa jing pet jong ka dorbar shnong majai. Kat kum ki Khubor belayok lum laya tu ba ulok ula penyap ya la kalok la jong day ubala tip kerteng kum u Ashish day. Wei beriu layap hadin bula syak tangon dauken janar ha wei pat basak marjan. Kani kala jah ha kesnong mau blei shilong. Kat kum talong Khubor laya tu ba kala don ke jingya nia pedeng kini ki arngut ha ka ba beriu basak ha ka mala ka ba syepo ula kieu jengdom bat ra do nar bantiet yu basak hakamala ka basyaneng. Kat haduk bala penmi ya kene Khubor ya kadau ke jing ya kaja pedeng kini ke arngut pat simla setia bantim nrei la suba bakala bandai na ka jing ya kaja halor ke kampisa. Ki pulit ka Anti Narcotic Task Force ki balayok jing tip ke babniak na katanat sentiat. Kila penlong ya ke jing penap shrip hakasnong Ribhoi District hakapor kumba nyo siteng janmiet. Kila bat ya wei breu balatip kerteng kum u tilak rai u basa han nong mensong halor ke jingdon kti balik tiet ya drug na Guwahati Assam. Nagamet jong u ki pulit kila yok kurup ya arteli ki senduk sabon balatep ya drug u bakia kat kendai pon nyo pulai gram. Ki nong yalam ka nyo trap Integrated Territorial Organization Shillong City. Ki bala yo jing ujor na ki pat ba kila lek ban be krat ya ki barjala ki basyong de madan sahu klem ki kot ki sala ki bapiang hatem bijoy. Kaseng kala kentu ya ki bor badai pet bakin pelong ya ki jingkan ra kendit kenang ban khanglat ya ki barjala ki bawan rung syapo ka Jylla ban keni ya ka pliangja jong ki trai snong trai muluk. Next step ki pulit ka West Guwahati Assam. Kilawan senang bak Shillong rengkat bat ki bahayang asam jong ka Bhavna Sharma. Ban shimti no yaka nakaway ka yeng hapolo hadin bakalawan poy kulmar shani klem tip breu AA. Loong baka Bhavna menswa kahikay school Miles Bronson School Borjhar Guwahati bat kabasa hakasnong Tetelia Jalukbari. Ka North Liberty Higher Secondary School kalayok Korea ka nam overall champion haga district level inter-school athletic meet 2026 bala penyat daga office u district sports officer ka West Giant Hills rengkat ka jingit lang bat ka West Giant Hills District Sports Association. Kani kalawan hadian baka North Liberty Higher Secondary School kalakur arpusan teli kita kemaksiar kan riu teli kita kemarupa bat kat lai teli kita kemarenong bat kalayok ru ya kanam best athlete haka kerdan under 14 under 16 but under 18 hakaliang ki kentai bat kishenra. Mentangnya pai syakimat Khubor na kelengkari. Kajing no kam jong uraghav chadha bat nringut ki MP jong ka Aam Aadmi Party ban penyesok ya ledisha ka Bharatiya Janata Party
kalau penmi ya bon kijing gento hakaba u Anna Hazare ula ong bakane gadai kamon lengbak sensyar paj ba light loy bat ula kedauru baki don kijing apo kaseng Am Admi Party kinong yalam ke BJP kala pediang songhaya ki giagane ke sinjam kum ka jingkersyan ka ba nangsan yau Narendra Modi katba ki nong yalam liang persya kila keno ya ka rukom jing yalam bat ki rukom jing terekam jong ka Am Admi Party ka khana samari ka ban long house nem arjar arpnyo kandai ke jing ken brio ka ban nengkong ka ba pura jong ka India da ka ba penon kam da ka jing lum jing tip ka jing pej nia ben pa ben ban pensisya bat ka jing ai jing ken hi da ki brio ka bala ban penjanai tik patik ha ka jing tau ya ki policy kani kan kuntup ru ya ka jing ken ka batikna bat ai jing yada ya uwei pa uwei balamang hadu khat wei hajar news pa khat prak lor tengka ban wanra ya ka roi ka par habaro Kylleng Jairam Ramesh ula ong baka Indian National Congress Kylleng scam bat upawan kera hadin baka Guwahati High Court kala kentai ya ka jingpan jamin lepa jong u bat benrap ba ya ka tei karai on saya kun haga Supreme Court jong kari India ukera ula sya ujar mokot duma halor ki jingkeno persya ya ka Ringki Bhoyan Sharma ka kurem jong menteri rangba ka Jylla Assam Himanta Biswa Sharma haga baka rai jong ka yeng bishar kala penjur syusyu ya ka jing ya kawang keti Amit Shah, Rajnath Singh, bat JP Nadda kila lam khmat ya ki jing lang paj ba ki babun ha Kylleng ka West Bengal haswa ka benta ka ba ar jong ka jing tap vote ka ban long ha ka arp khundai Tarik Ïaïong ban kring shushu ya ka jing kersyan ki paj ba ha Kylleng ki constituency bakongsan kani ka jing yalap election balapan klan shushu kalong namar ka jing buon kinong tap vote ha ka phase 1 ha ka ba ka Bharatiya Janata Party kalapan pau ya ka jing kermen bakan yo ban wan ha ka bo Rahul Gandhi ulapan kre ban yalap election ha West Bengal ha ka arpusan Tarik Ïaïong ha ka ba ondon ki jing yalang paj ba ha Kolkata bat Serampur menta baki borsen syar kila ajing bit Kumunong yalam ka Indian National Congress, Rahul ulakan to ya ka Trinamool Congress, bat ka Bharatiya Janata Party da ka bakeno, baka BJP ka kiw, namar badon ki jingten jo ha ka sensyar kadar, kat ba ka Jylla kadang ya siya ka benta ka baar jong ka jing tap vote, ka banlong ha ka arp khundai Tarik Ïaïong. Amit Shah pat ulaong baka jingken to jong Rahul Gandhi ya ka Trinamool Congress ha West Bengal kadai kabala Dearpor bat udang kendit penriu mentah ya ka jing deko ka rukom sensyar jong ka TMC bat ka jing nang kiu ka Bharatiya Janata Party kani kalong hapdeng ka jing kela jong ki jing yate lok jong ka Indian National Congress ka TMC bat ka Left Front ki bala penuan dur bhai ya ka san hima sima jong ka Jylla hakini ki snem ya ka War Memorial bala pentemai halung lei Mizoram lapli dau Lieutenant General Abhijit S Pendharkar kaba kan mau buram ya ki shispa prangut ki martyr bakan tup ya ki sipai na ka tmaba ka baar bat ki wei ki kam yale hadien ka independence Hagani ke jing kan mau buram ladon ke jing bu sentiu ke jing ai buram bat ke jing ngap jar ke ba ar minit ha ke baki he sarkar ki lapan pau ya ke ne ke dak jong ke jing IT ke jing ya teli bat ke jing syakri ya ke jai benriu ka Central Bureau of Investigation kala kem ya u Ravi Ranjan Kumar ubadai manager ha Central Warehousing Corporation ha Hazaribagh halor kajing keno bau la pediang ya kepisa ke basilak tengka ban ailat ban beteng ya ki kam kontrak ya u lalap peleng hadin bala penap srip bat menta kani ketanat kadang penlong ya jing tokit ban lap ksai syusyu ya ki wei ki jing bamsap ki bayadai bat kani Saungut ki mensim brio kila doai kentup ya iwe ikon kentai ibadang news nem karta ha ka jing betai ke bajur bat pluk ding ha ka wei ke ying bu marjat ha ni merana Rajasthan kibor penyak kila itu bakidang persyang ban pelaj im ya ki brio basakut hangta bat ka jing tokit kadang ya syakmat
La suba ba ka daw ka la bandai ke jing torti palan. Sangut Gibril kila syakem ha Chembur Mumbai halor ke jing kena bagi persyang bandi ki beniat hati ki ba syongdor hadu lai point san klor tingka ha ka ba kila yok ban kurup no ya arteli bat ki wei ki tiar ha ka por bagi penlong ya jing upshrip. Ya kani la ai mokot duma hapo ka ain Wildlife Protection Act 1972 bat ka Bharatiya Nyaya Sanhita haka baka jing tokit ke babnia kadang ya sakman ban lap shushu ya ki rukom trekam jong kinong kai merat klau. Mentang pai syakimat Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. Kador barba jong ka United Nations kala kentu ban perking baha bar hakajo kopor pendon kam ya ka teknologi nuklear na benta ki kam yesuk haga Pyrthei haga por baraki ya ka jingdap saubo snem ka jing Pyrthei ka karkhana nuklear ha Chernobyl ka ba lakta ya ka Pyrthei hi barok away. Kinong yalam bakentup ya Antonio Guterres kila banjur ya ke jingdon kam ke jingnya terelang jong barok kiri ke Pyrthei bat kila jingnya da ki baklan bat tikena bha ban light na ki wei ke jing julor nuklear nang ni syakman. Syed Abbas Arakchi udon ha Islamabad ban pensngau ya ke nong rim jong ke Iran halor ke jing pun kut no ya ke jing ya kan at bat ke Amerika bat ke Israel kat ba udang ya selok bat ki parlok jong ke Thai. Kani ke jinglek jong u kalong shibenta jong ke jinglek Kylleng kiri bamarjan kentup ya ka Oman bat Russia haka ba upen pau ba ka Iran ka kentat ya ke jingya kran markmat bat ka US bat pendon kam ya ka Pakistan kum uksiang. Ka skul ba University of Oxford kan play ya ke Center for Korean Studies hau benai risau da ke jingtmu ban penyar ya ke jingwat benia ya ke culture ka ktien bat ka history jong ka Korea. Kani ke Islam kan kentiu ya ke jingpuli ha ke san hima sima ka yok ka kot bat ka thok katar jong ka Korea ka bapen pau ba ka Pyrthei ka thrang ban tip kambenia ya ka culture bat ka jinglong kongsan jong ki kampuli putih ha Korea. Ka Claudia Scheinbaum, kalapan pau baka jinglong lailot kari Mexico haka sensyar kadar kamdei kabahap banyatai. Bat kalakentaj war ya ke jing tuklar jong ki wei kiri nabar kamtam kari Amerika. Ka jing keren jong ka kalong hadien baka layok jing tip baka Central Intelligence Agency. Ka Lucia haka jing yakun persya yakikam kayi drug ha Chihuahua haka baka Mexico kalapan jing pensyai bat banjur babarok ki jing trailang ki day ban buat renti yaki an jong kari. Ka North Korea ka la penrem jur ya usane takaichi halor jing pa jing aingo sya ka jaka mani yasukuni kepadon hajan ke Imperial Palace Tokyo da ka baong baka ni ka long ka jing penjungut ya ka history bat ka jing persya ya ka bishar kadar jong ka Pyrthei. Ka jing le jong utakaichi kala sya kan thoru nakiri jong ka than kumju na Russia ka bala keno baka Japan kale bamso nyo ya ke jing hikai nak thmaba baar bat ka punslor ya ki kam sipai. Ka Maria Zakharova kala keno yu sane takaichi baule bamso nyo ya ke jing hikai nak thmaba ka baar bat baula side coach ya ki kam pentrem bat penyap breu ba menshwa dak bapa jing aingu masa kali syakajaka mani yasukuni kebadon ha Chiyo da Tokyo. Ka Russia ka sngo kia halor ka jing nangroi jong ki kam sipai ha Japan bat ka jing kala jong ka policy da ka bamaham bagi jing yakan at hagathan Asia Pacific kila ban nangjur. U Benjamin Netanyahu laong bau Donald Trump upen bor jur ya ke Iran bat ka Lebanon hakaliang ka yok ka kot bat ka kam sipai khnang banwan ra jing suk kat ba ka Israel kadang yai biteng ya ki kam hagane ka phang. Ka Israel Defense Forces kala pentip ba kala ther ya ki ketem jong ka Hezbollah da ka bakeno ba ka ni ka kenhon kala pen ken ya ke jing pen sange ya siat bat penon kam da ki reu pat ba banyada nak benta ki kam sipai. Donald Trump ulapan skembiang ya ke jing kershan jong ya Kash Patel haka White House ka kedau ya ke jing hiar ke bejur jong ki kam sniu kam beman haka leng ki jaka jong ka Amerika. Karbau Chuck Schumer
bat kiwe ki Democrat kila dawa ya ke jing yar suki no jong u patel da ka bakan tho ya ke jing long no yalam bat ke jing bembet jong u ban bat ya ke kerdan director jong ka FBI. U Sergei Lavrov ula kena ba ki risep ngi ki let ma pat ba persya ya ke Russia. Da ka ba ai jing kersian ya ke Ukraine da ki tiar tma ki jing tip sentiat bat ki jing yarap ya ke sipai. Ka jing kena jong Sergei kalong namar ba ka European Union ka ai jing menjur ban kersian pisa bat tiar ya le ya ke Ukraine ka ba pen kesan ya ke jing kersian jong ki risep ngi hapdeng ka jing ya kan at ka barang yai beteng. U Donald Trump ula pa ya ki nong mikmat bakan top ya Jared Kushner sya Islamabad banyak keren bat ka Iran da ka bakedau ya ki dak jong ki jing kieu seprang bat ka jing plelat ya ke jing ya keren. Ka Amerika ke penpauru ya ke jing ya persyang hakaliang ke jing ya day kentop ya ke jing penjalan ya ke jing pensangit tma pedang ke Israel bat ke Lebanon kat baki head officer kidang up kemi lenti ya ke A ke banja. Jogi long kimat Khubor.